Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kinoyalam jongkah Nyaudrab Youth Council haka Nyautrik uyayong aca penrio. Kaladawa yaka Khasi Hills Autonomous District Council ba kamdeshu bandang penthama yaki trading license jongki bajala kibale yaka khai kapateng hayo shalang. Haka jingakram bikala pathai khubor u president ke HYC West Khasi Hills District Unit uba lumlang Khasi Imli uloong baka seng haka jingkhanra kabadang shen kalalam baki dan shispa prapotli ki dukan jongki bajala ki bumshim la penthama shu yaka trading license na lor baka yo shalang kadika yo kabala shakni lut haki barjala. Yang kepada kasih berkesu tiak ya kejait benru negeri yang jungi kasih Nyaudrab Youth Council West Khasi Hills District ni lah kiar hayo shalang ban khandra ya ke mendari ke badan hangtai ke balawan kini ya ka yoga kot hamtam ka hiki khayi ke pateng apo jang ke West Khasi Hills District kumbashu kedau khandiat ban negeri yang jungi ngidan kayo rambrai ngidan kayo nongson ngidan kayo rangdo ngidan kayo moek berkebun giyo hapo jang West Khasi Hills District hendai yakini barok la kamai kaji daki paradok parsnam bujongi raitang kayo shalang kabala kit ni lapang nila syakni no haki barjala nakalian jungi penpau ji sosi halo kani ke pentah ban nakalian jungi hakni kasngi hadin wangi lalap kumba shispa rapo tam teliki dukan ki badan hangki ki bomdon trading license wat kawairu nakalian jungi kumbangi lakren hilat patai khubor bakidan ki bala renew khadu arjar fra arjar khandai khadu arjar khatway khat ar kum ta terter tin nakalian ke jongi ngi hakani kasngi bomta ngi sokmen subun bangilayo ban yakindu bad dia ye batoni bade CM jung ka HDC bad hadin ko bangilai tai bad ban ngini ya kajingker par ka jongi tang kawai ban nakalian ke HDC kam dei su ban renew ya ki trading license jong ki bar cela ki bala don hayo shalang ki bom sot nyo ya ka ki HDC ya ni ki snam ki bala dap nakal yang jongi ho ngi lap ru bun ki aka ki ba bakta khamtam ki nakal yang ki HDC ya ki por bala dap ki jingle jong ki nong tre jong ki HDC ki nong phai sata rengi kuren be yak ba matangi kerpat ki HDC hapo jong ki jingelam jong ka WPP bagi dia perkhat kalong ba kimdai shu ban ai trading license nakaliang jong i long ba kumba nakaliang jong i lisnam nakaliang ka isi ila dia ai notification syaki dorpas nong syaki sim ba kimdai ban ai NOC yagi barjala ki ba ki lala ki jong i tingi so thu apo West Khasi Hills District ya baro ki kam khai pateng nakaliang jong i bru jong i West Khasi Hills District hamtam ki jait bendu jongi kilangam ki badan hakku area shalang ilala hi baniang jong kijat habdai ka kamai kaji tin nakliang jongi la karpari i bamdai shu ban ai ban renew trading license nakliang jong i CM yong ba ban renew menta ye trading license don kam ya ka NOC kepala soi ku ba saw sangut ki dikhat sangut sejrong ki dikhat jong ka easy lan di kana hunu benta rengi i ba ka jinglak jongi ki NOC ki ba katu kani pini NOC hendai la soi tang don lam snong barkum ta ter din nakliang jong i la kren sai ba kinwat kilat kilinti kin pentek shua menta kat numut kidan ki ba juri nu hani ki wan apply trading license hani hadin kata nakliang jong ki kilak kular khmat jong i bakin sahiar hayo shalang ban khandra ye ki mender kumbon nakliang jong i kilalam din nakliang jong i kinsa pentip ru yang ingin saya lelang kata kasni bat ka bakungsan kalong ban nakliang jong i gila keren sai bat nakaliang jongi yu iba desig ni barjala la de yo pentip wat yang ni ni gi hakasni sajan ke bangilek ngi klam pentip ya no bangilek yang tu lapen krek gidan katu ke ni balakang gidan nakaliang jong police department ke ba wan rekat barni henrai nakaliang jong police department gila keren sai bangiwan hang ni amdai bangiwan ban ya kendu kam bar police department henrai giwan la ke jong ke kam ban henrai ke mendari bodon apo jong yo salang din nakaliang jong ki gila ailat yang ni bad bangin le ya kebentang la hang no idukan palat sispa prapot lagi dukan bad nakalian jongi long CM la sela nakalian pi pentip kan salong kumta re nakalian jongi ong ba la dalap ya kita kiba hang no idukan rawan ke nakalian jong ka KCDC kan sil no ya kita idukan kiba hang hasua bakin wan nakalian jongi tingang nakalian jongi i rang pa snong kin ai jeng etelang ka thong jong HYC kalong kam dai ka no bentang mereka thong ka jongi long bangin kini no ya kayo syalang
habdai ka kamai gaji bangin yo no daki bru jongi ajaka ban yo ki barjela kata kadai ka thong ka jongi ikermen scam pa ke ECDC balong hagini tayo banwan ka sapen bet ke enforcement ka baklan marngi sau thu ban hiar hayo shalang ban hiar tang kumba shipho ar pangut ki police naki enforcement le se kam dai ka kam ka basuk warna kalian jongi ru ngi hiar daki kispa ngutam rangi idang bang bun ki barjela ki badan tu tin kalian jong ka jong CM uang ban kalian jongi coba ngilek shalang gin pen kre ka enforcement ka baklan ban saya lek lang nak kalian juga orang bagi insentif yang ngiru bangini lek lang ketika sini ba kini berjalan nama kisngau banwan hak ECDC ka jengai ka lenti kisngau banwan hang ni ki apply nak dak kawe pat ka formula bagi lek berjalan bagi apply dak ka labor license pat nak no deputy commissioner jongka labor jongka West Kazil district te kumno gi wan khayi ragi apply pat dak labor license lagi provisional tax ru jong ki ECDC pat kimuan hang ni pat kimuan ban apply hang ni trading license ki apply pat nang te na ka branch ke jong ki ECDC kepada nanong stain te ki lek kum ki kontraktor nong tang ban yok ka kot ka baki don na ki ECDC te ki jing lek thok jong ni dikhar ha salang kalau long kumba install di ka jat mendu jongi kumba install ek wada ki ECDC bari ki bor jo ka an ki kendo nak lian jongi ngile de pentip te nak lian jongi ka sengru ki pediang ye kata ka ka ba usi yang ulong hagini kita yo banwan an sapen bet banlej dalahi dehi banlej jurip ya ka yo shalang ban hadin kata nak le jungi ka sengru ngin sechong perkhat kum lu ngin le ka senjam ka ba lai namta kan ka kam ka bangi kan Hey, up, ruko. Shwa ba finchet da ka jo shi ka jo ko umpnyang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamaryang rukum jo. Da ka basyet da ka ne ka umpnyang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat bante siya nala ne bantang pendono. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya ka ne ka umpnyang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamaryang rukan ktasyo.